Na Rympei U ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. U Presiden ka BJP Meghalaya u RG Momin hakasing sejan u loong baka syong hau Myntri ramba ka jela u konrat ke sangma ban rai halor ka jing ban keliang syuki Myntri sorkar lada hap ban keliang no ya ka syuki Myntri ka babat menta dau Bah Hek MLA ka penthor bat IT no pat chau MLA jong ka Shillong sau u Bah Shullai hadin balakut ka samai trekam ka ba mar ars nem shiteng yakani u Presiden jong ka BJP u loong haba krem bakilap thai kubor halor ka jingkeli ya ka benta ba ka parti kadan habayade bar ka jingkeli yang syuki Myntri hapdeng ki arngut ki MLA ka parti kata hapdeng Bah Hek baru Bah Shullai da ka bak kentaj ban ong AA lakani ka jingkeli yang syuki Myntri ka ba mar ars nem shiteng kan long biang kumju kumbalale haka sorkar MDA hapdeng kita ki arngut ki MLA nakaliang jong Presiden uloong yakani nganam patla ban jubab ya mentahi Shujo ulang ru ba umpat dan jing tip ai shepang kata ka jing ya penbaik tangba uang bayakani ka kam hi ka syong hakara jong Myntri ramba jong ka jela ya menta empat la banong ai nrei haba kapor kalapoy hakata kapor ngan saya thu lut iaphi ula ben rap biang laban kerohang ni bau Bah Shullai janman la kapor uju pentau makinang ilam ka parti kiladan ka jing ya penbaik baya ka syuki Myntri an ya samar ars nem siteng hapdeng ki arngut ke mele jong ka parti kumbalale haka samai baladep